Kaei ka daw ba pynlong ïa ba phin poi sha kane ka jaka? Ka daw hi kaba pynlong ïa nga ba ngan wan shane ka long ba ka mynsiem jong nga kam suk mo kam bun ba ngan shu don tang la ïing. Kan peit lyngba ka YouTube ïa ka jingjia ne mo. Nga kwah kan ban ai mynsiem ïa i Bah Ardent, iba long ruh u nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew, iba mih ha kane ka por mynta. Te ngi wan kan shane ban ai mynsiem lem ïa i na ka liang jong ngi bad kumjuh na ka liang ka team. Kyrshan ïa kane. Dei na ka daw ba nga kyrshan ïa kane. Te nga sa poi shane ruh bad nga pyrkhat mo na ka bynta ka lawei ki khun ki kti lashai. Namar ka pateng kan ym kut tang ha ngi, ki dang bun kiba sah sha ïing, kata ka daw ngi wan ban dawa ruh ïa ka hok ba ngi dei ban ïoh kein. Da kumno kumno ruh ïa kaei kaba ngi dawa paidbah, ka sorkar ka dei ban pdiang bad ka dei ban sngewthuh kein. Na ka liang jong nga hi te nga don ban ong ba ngim hun kein, ngi kum ki paidbah ruh, ki nongshong shnong jong ka Meghalaya hi baroh kawei, khamtam ki jaitbynriew Khasi, ngim hun ban shu shong kylli kti ha ïing ha sem. Ngi donkam ban mih sha madan ban dawa ïa la ka jong ka hok na ka bynta ka pateng ka jaitbynriew. Tang ba lada ngi peit ruh kumba long haduh mynta nga i kumba kine MLA ke na kiwei ki party kim shym la wan ai jingkyrshan ïa kane. Kaei pat kaba phi don ban ong ïa kane? Em, nalor kata, haba ngi la jied ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi ba kin don ha assembly mo, te dei ma ki kein kiban ïa solve ka problem ha kaba ka jaitbynriew hi ka dawa. Te mynta pat te nga i bym don da mano mano ruh. Hynrei dei tang i Bah Ardent hi bad katto katne ngut ki MLA kiba la jop, kiba wan, kiba don ryngkat lem bad ngi ki paidbah mo, ka jaitbynriew jong ka Khasi. Hynrei long lehnohei lut kine ki MLA kiba ngi la pynjop, kin ym don bynta lem ha kane ka por, ha kane ka ba ngi dawa ïa ka hok. Ka shu long ba ngi dei ban pyndonkam kein ïa ka chabi mo, namar ba ngi te ka dei beit na ngi ki paidbah, namar ba dei ma ngi hi kiba jied ïa ki. Te nga kyrmen skhem ba ha kane election ban sa wan mo, hadien 5 snem, paidbah ki dei ban sngewthuh noh, ki dei ban pyrkhat bha noh na ka bynta ka jaitbynriew bad ka pateng jong ngi ki ri Khasi.